Narumpayu Newskum, ka channel ng Taki Padba, ka Briyo Nyota. Wemily jang ka Voice of the People Party VP na North Shillong ba adalbat nongrum ulai buram khadu yo MP ka Shillong u Dr. Ricky Ej Singkon black hat kendit hakamit simpalai harabat hospital jaya haba jingkran snowlem haying darbar thawan haka sing thabding ba adalbat ulong o Dr. Singkon udai buriu ba IT lot bad ubadan ka jinglong bala ban khring ni kiwai bad u riu san perthai bas ngore ka jingklat no jang u ka de ka jingdo ka bakraw amtang ya ka yeng hungrai ya ka party bat ka jelahi barok awai ong ba adal bat uni wa mali jang ka VP ulai khoblai ya ka sarkar namat ka jingpen I ya ka jingedan rangkat bat ong ai khoblai ka sarkar leng bau menteri ramba sembot menteri ramba bat ki bor sarkar ki bala lecha robot hospital ban pen I ya ka jing ya dan rangkat haka por bas ngosi ulapan pawe ka jingkermen ba ka jingklat u Dr. Singkon kan manra ya ka jingkala haka rukom perkhat perdany haka san perthai ngait skem baka jingklat jong u kan wanra ya ka jingkala haka rukom perkhat perdany haka san perthai khanang bangin la pentikna ya ka jingkala ba shisha haka jalla ba e jong ka ba president jong ko VP pada mele jong kan nongkrem u ba adan mel basai mai bat ki arnut ki bai pat ki mele ka party kata ba brighter well mar banyang baru ba having stone khapran ki klem poi setia sya ka yang darbar hadin u ba adan u bala bon kam haka jingpen khre ya ka sing antep ula pensyai bodang mut bala pen kendria ya ka darbar habashim ya ka rai jong ka sarkar men hakani ka sing ka baladan uba adal bad ula pha ya ka khubar snolem sya ki bahiyeng hasem badong ai ba ublei badan bortam bon kar khu ya ka mensim bad duwai ba ublei unsiu kuliang ya ka mensim bala khla no habane